ngaku bangan ong epi ngawan hang ni bangan keren kadai shua ban yam shua bangin lent nang ne na pathai ngin pendep eka kamram ka jongi dei bangi bet ngi biang tang na menta ka yang kasam ka jongi ngi dei bangin pendep ka kamram hak bay dei ba ki imlang salang hak bay dei bat baro ki brio pathai na ba ngi dei ban perkhan habangi duai ublai ngi dei ban depan syongdor ublai uthau yangi baro ki brio pathai shim la thau tang yangi ki khasi mat kadai kata ka kamram ka jongi ba ngidei ban trei shit rahem nadu ko mensim kanu ka kam ka baya dei bat kinu kijat ban riu ha ka pathai tengah kwa ban kran hang ne yak ka baya dei bat kita kimat ki baya dei bat ki kijat ban riu kabami ki jing kulmar na ka wai ka sngi kibami ki thama kiba na ka wai kari balai kadai na ba baro iwei nangi ni wanra daki kiba ni aireng nyem judon kata kajing pendem nyem judon kata kajing sngutu haba ngiduai ublai kham tam hakari jongi kabaki ong kari tibliu tiblai tenga yo kumba kata kajat ban riu jongi kam idei shu kata kajat ban riu ko bat tibliu tiblai kam idei shu kata kajat ban riu jongi kaba ngidon belai ngala yo ba hakajat ban riu jongi ngila syukran be dakasi dakasang kidan ki ong bakane ka beriu kadai kadakhar kane ka beriu kadai ban sari kamut tang syukran kumta kamut bangilakran benyo ublai ngawan hakani ka rensan nakabenta bangan keren ki kam ki baya dei bat para beriu henry hap keren pat sya ublai tikata kajing keren burom blai da ki kam jongi ki bangim shim burom ye ublai da ka ba ngim shim burom para beriu kalong kabom so yaham bat bangayo baki ki ba ublai ulat hau yangi ula ayangi kilong ki bangi mentoi handa ki ki ba ublai ukhlam ayangi lada ni thau an mangi ki beriu ni thau kijat nia ki bangi penmong ya ki wei dakaba ni pendan kam hakane kajat ban riu jongi menta da ka khtien si tengam pat jutip bakata ka khtien khasi jongi kadon da ka khtien si khtien sanggum nia mat ngaru lawan hakane ka rensan menta kamut dan bakersian manu dan tang kita ki perlok banakane ka rensan hi ki balas dang ban syai ki balabun ki balas syai ngayo kamut daki hajar kamut arngut laingut kidan kita kiba pen ngat lang sabat ya kiwei tiana kata kadau ngawan hakane karensan nak benta kita kiba bun kiba lasyai ngam simwan hang ne nak benta ban kentiu ya kajat ben riu jongi da kasang hadu haki comments kamut kibriu kidan kibala kelianga kidan kibanabar ni namar banga ngalat temen nga ongam sola syu bangan text han de ong to syufun yang syufun tok an keren namar ba ngadawan khanang hakane kerensan bangan ai kata kading no senyang jonga tong dei sembok perkhat ngam dan bangan ai pi ngamla ban siu keliang ya baro akitu kibalawan hakini ki comments kiba ai men sim yang ditang ublai ban kerku ya pi shi hajar sya napa pikir ku yang kat tu kat bangalayo haki comments ditang kata ka bangawan hang ni mentang akwa ban keren kerpang ba ha khajat ban riu tip blai jongi ngim judon kita ki kitin si bat manu bala thau ya kita ki kitin si ba kidon kita ki briu nabar ki keli ba kitu ki kitin ki bamut kumnu ngam la bangan jubab na ngam tip itu ki meaning kitin si ru daka kitin khasi ru ngam tip kadai ne kadai kitin khasi ne kadai kitin parang ru ngam tip kitu ki kitin si ke baki jukran haki komen namar ngi ki khasi ngim jukran kitu ki jat kitin
dikata kalong ba yin pinsa priang kalang ka pathai jongi lingba kane karansan kane kadai ka international platform dikaba yin ra shakalang ka pathai daki taki kitien si dikalong ka ai kaba ngimso la ban priang ha khadai ban riu jongi na ba ni dei ka kamram jongi iwei pe iwei bangin pendan burum yala ka yeng kasem bat yala ka jat ban riu ti so bahasa subscribe sa like sa share sa comment kanang ba